Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kipat ba jong kahima soyong, kentop nadu kilong kemi kilong kepa, hadu kisamla, kibawan naga senong kerang, kenro bat kiwe di kisnong, haka arpo arterik mutau benai kelalengkot arhajar kat kendai, kila pelong kejingeki da kebalek torsaka office rekam, jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, bandawa weng no si sendan yau acting lingdo, jong kahima soyong uba Priden Singh Thaba. Hakani kesmi watla ka KHEDC kelapen biang iki bor pahara ban khangla iki pat ba ban rong hapok ka pelau jong ka KHEDC. Henry kini kibor pahara kem semlala ban khangla di kipai ba kibala khebitar bat kibala kendang wat ka kherdop bat yok rong sapok ka phalau jong ka KHEDC kadau jong kani ka jing lektor jong kini kipai ba kadai ka jing persa ya ka KHEDC kabala weng kam no sipor ne suspend yo ba basam phang lingdo na ka kam lingdo jong ka hima soyong bat ru ka jing weng no jong ba Priden Singh Thaba ya khat wengot ki sordar ki bahap apok ka snong krang ya ka ba ka KHEDC kala thong yu komu acting lingdo jong ka hima soyong. Jadi keramba beliau beliau bersama Subhai Kenjai Jai jadi ini sangat apiak apa piak sedang lima sedang api karena kesing mana ni kami jeng baik jeng baik senang kesing baik jeng baik baik jeng Celestin mau mari. Celestin. Ada biar lagi. Kam jai wan merla layoi labing. Gila atring rum. Hakani kesngi na kalyang Chief Executive Member jong ka KHEDC uba HS Sela ulaha ban khot yakran ni ki sodar snong bat iki katto katni ki rang ba ban yakran penben hakabedai bat kani kakam hakaje kran pat bat kinong pathai khobor hadien balawai ka jelang u president jong ka kor thaba uba edi thaba ulai tho ban kalyang UCM ulakular ban penben yakani ka kanrom kanram na ka balet jurep hi shakini kisnong haba banrap lang halor kani nakalyang uba Les Folroy Maulong ubadai usodar jong kasnong krang nong silyang luam kenton ulai tho bauba Priden Singh Thaba udai ulingdo uba sencar donbor bat uba penklumar snong penklumar thau bat layathoru baula weng ya u nakakam sodar bat thong bujlipan da uba lember kot tapwar kabala penklumar ki ba jong kasnong krang Siam ya kejing lek donbor jong akting lendo ke himasoyam ya kaba ulapan kain jubor ya ki rang ba senang kabangi kum kino song senang ngim sno tenat ngim hon nak ta kadau kinong senang ha bagi tip ya ke kubor ki
lawan Banihar sini dalam dehi banwan dia kedua ya UCM jangan dekat district council. TKI ke mana kena? Kajing weng juga kalau gidan kat tu kat negi beriu ki basim kabu ban su ong jubor lani ban su beliem. Haka ba uni long dak sayang ude no sensar uba ai sanat plumari ki sadar senang. Dan hai tai urukam te ka district council pat kalau suspend dari usipor. Te mentah pat mengingi siam ba uni acting ba district council ka thuk ya uni lelei u kampalat ban ya uni ulang dak balong mensuan. Ma ulang dak mensuan te ku mengitip kalong ba ki ai sanat ka ku put ustam. Mentang gini keren ba UCM mang tei haka ba UCM ngira pen I ki kot kisla haka ba uni ukrang hang tai ki dan khak bengut ki sadar haka ba kajing keno jengki kadau ba suspend yang dak kalong halor ke nongrim ba kadi ka krang baru khat bengut ki sadar ki sulong sadar tulungiang handai bangi pen I pat ya ki kot kisla mentah hang tai hakmat jong UCM handai kilong ki ba beng ya lu jong put ustam te la shai men step khandai beje UCM un sawan ban inquiry dala de hang tai pos nong krang te ngai baki kam kin long ki ba ya dai kat kum ka jing tho jing tar ne ki kot kisla ki bangi ngi pen I hakmat jong UCM jing le don bor jong ne acting pat kalong de hapo snong ngotwan gidan angut ki sadar snong ki baka ki pat ba snong kila thung ye ki but anda habau leu acting pat ulawan ulayo ya kabon na pot disel ulawan hantai ban su hukum ingi ban penkut ban penduk noi gini sadar angut te dai na katakan nong remba ngi kum ki pat ba nong snong haka snong motwan ngiwan ban haka ni ka singi hang ne ban kersian la mi kini ki rang ba ki bala khot do UCM hang ne ban ekran mentah lok tan nong rem bat mentah ka jubab ka bagi yo ka long ba ya ka snong motwan la pene pensa kum baju long ki sadar ki ma une acting londo umla ban korbari gini kesadar angut nama kibiang kesanat kibiang yo put usam te na kata kada UCM ular ban ula ahiru ya karai kebatikna baun sepenmi dah hukum nang ne ban ai dah jing tho singi snong bara atli bagini alut kesadar kin long baik kesadar kum baju long ya apa piong dawa ban weng dawa ban tumbiang londo bareng oh ngi dawa ban weng no ulung do une acting londo menta ngi dawa ba de ban tumbiang ban wan ra biang yo ne basampang thaba kum ulang dok ba mensua ubaju sengsari ke imam ba ko nomor khat bai tili kisnong kiyeng kilabun kum ba nyo phau pra phau tili kisnong te hato ban bu tang we sadar ula ma ban korban te kikam te sadar udan ki kli ha ba udan nyo phau yeng dei ma u ba sechar da udan san phau yeng ru dei ma u ba sechar te kila biang pat ya lu jong put usam dei ba sensar kuma dei ba we urong setai we mi sene we le setai handai kata ka hukum ro kami nang ne na pot diskusil nadu ko por jong ude ulung do ba sampang ba la batha yo u ba un pedbek no yo pot usam jong ki area ki ba per hapo ka hima te so yong ro gi de ble e kata hakrang ro de ble e kata ban mentah hang ne gi wana Ahmad jong CM ku manga omne ba ki tu ki kot ki sala bang gila pedih mat jong siam bagini khatwe ngut ki sadar po krang kilong gi babiang yelo jong put usam kani ka jing le jong lu acting londo ban su wen ju bor gi sadar snong hapo snong krang bat hapo mau twan bor kli kalong bean kalong persya ki pat ba nang snong ka bangim kwa ba ni ka bakum kani ka jing le dan bor kai ngai su kwa ba ni su sa kawai te kadon ru ka jing ja ha kini kisi ha ka ba uneu acting londo ula penkut igini kesadar kadon kejing dia hakaba kejing dia ka basnusi kejing ya breu tu tahu acting lang sodar bala thung de uni acting lan daru u khlamon mi sak ne kejing yap bat kini kita yeng kiladap da kamase kejing ngaulang as ko pisa ka snong ru kamnang mantrikam namar bala wengi kesadar snong te dei tak hadu ka digesngi ke bangiwa yawan ni kedu UCM ni layo ya ka kular lan ne kejing penskam biang yang ki aru kesadar ni sasu sangan biang bat kini kita yeng ki basyam ki kejing japat ki habban syem kejing klinalde ban suya wer ki perlok prajor ban wer ki marjan marpa ban pendap ya kata kamet ke basa jong tau lok pa jong kata iya te ki pejba ki bawan hang ne bar khoj ki wan menta dei da kejing ki win hakba ne u acting lang do la thung acting serdar ya uta u ba lem berkut step war namar ma u dan nak we gisnong handrai u hakasno banga sensar manga kaying cukup dan hakasno banga sensar manga handrai tang nak da bu kwa bor pen ki ikne ke berkhoj ke dei tang na o namar kwa ban sensalut ya ka re krang bar ko we te u acting lang do ro mentau wa ya kum kata ya o
dan rai habau lai kum kata ka basusi ka ba pen kiwin pe ba mentang na pe ka long ba ula dawa lut par khoj jong kesnong nadu ke pisa tangka nadu ki kot kisla nadu buang ke badai jong kesnong bar khoj dai bunun ai lut no hau ba lembar ko stewar tena kata ka ki pe ba ki kiwin kat na bar khoj namar ba ulem bar ko stewar nadu balong senong mangi uklem padon bentai bat ngi sipia rum padon banya senyang lang nri ki pe ba babun balang kila senyang ki pisa kila penmi ke buj ke bor banya thit ya ki jing don kam jong kesnong nri menta pe ka sumi kensan kum kene ka ordar ban le pen pai lut na oแต่ได้นักตะกร้าวกิไปบะกวันกันแน่แต่นักเลี้ยงจงอีรุงีดาวาฮักนักปอร์บายาโอบะไพรเดนสิงทบะเดี๋ยวมันวังนอกคุมอักติงลังดอกมาอุลาทุ่งอักติงสระดาร์กลุมารลาเป็นกลุมารลุดอยากสนองกระทาวบรกเวนามาร์หังงี้หังตัวปกรังอีดอนขัดเวงดกิสระดาร์บลองอีบะมันเนี่ยพี่ลักลีบะคุมโนอุลาเป็นสัญชาติมั้งเรื่องนี้กรังบรกอีดอนเราจงอุปอุสามhadin ba ulung do soyong ba sempang taba ulah yo ekor danang na pot district council ulah le ya kabadun kam na ulah pha pan bai ki put sla ya ki put kisam jongka hima barok kawai te une u leng do ba sempang taba ulah le kata tadin ulah le kata une ba lembar kut sebar persya pada kata na mar ba mo umon dai tang na kata bo kwan mentoy simet umon ya kata ka ba u ba sempang taba ulah le te ulah pan ki win ki nek snong tabar ko in rengi don ni jong ki put kisam ki bet kina mentang la de bo yang kentu usti dan buram ro ulah simik tak put kisam hendak ulah kular ro ba unwan hi dala de la syai pen tikina ya tau put usam bon us penmi ya karai ka babiang ha ta por dan nak liang jungi ro barok kini kinong senong ki wan ha ta karukom mar ngim kwa ba hatop snu tenat mo ba senong kan suduk no balas secat ki peu snem na kai office ba per la yo jung itu lot dak peu snem ngila secara senong ta ku jung mentoy na ki office serkar ba per ngila yo lot henre umdon ro we ro office benong ba ngimpat itu ya tak senong ngila yo lot dan henre mentap de ka sumi kesan ka ordar ban penduk no ban penlong tang ta we ka ban kuman suan uksang na hato ladangi nginong mo kum ka district council po jentia hill ladangi penduk no ban pelong tang we hang ne apo kasih hill ka hato kan sengo kum no kadon em kan jikta iki nam nalane kum ju rongan suan uksa ladaki briu na po asam ki won chong po makhalaya hato wasam un wan kam no ya ka makhalaya no pendai lang no ka we hato sengo kum no kalong kum ta ka ngila don la ka jong ka stit la sa punyo snem mandong man pendon beng penlong beng haju kam sengo dai kalong kum ta te nak liang jungi ngila de wan keren ba UCM te UCM ulah kular ba la sai ka ski usawan men pentikna ya uto pu usam kumbala ai do uleng do ba sempang taba do usnam ar hajar khat nyau te ha kata kapor unsa penskem ya ka jinglong senang ka jongi habaya keren part ba UCM ka KHDC ba HSLA ulai tho bakat kum ka jing so tho jong u bat ka jing yo jing tem la sngo tho shai ba kane ka kanram kalami tang na kasnong krang nong rom center hakaba kidan ki paj ba ki bam ya so tho jing mot paramaki kumta na kalyang jong ularai ban let jurep hi yakani kathan tang ha kasing ga babot kata hak arpulai trek mentaw banai kalalingkon ban penbet yakani ka kanram ka balami na ka kamling do hakahima soyong kai ka pun long ki ni pa ba bakin wan sini mentak ski ka long ba ni u acting ling do penmi hukum ba laweng no ya kita kirang ba stong borok hat do ingut banang ta la thung acting yu we ba la hukum iki bakin wan ra ikut isla iki pisa baro bagi don la penduk pendam no shwa jolong sedar te da fidei ban IT no iki ikut isla pisa tangka baro ibadan au new acting sedar ti nama kisnong kumakalong menta ki bidon ka ki don kisnong bidon pisa sibut ni scheme na ki AGA bagi dang pentri kata ka pelong iki ban kulumar jumut ba kasami ini jungwan kumni tinri ganum dei ban kanum pun ki iki ban wan kumni tinri ka bapla ka long ba nak lawan matak si hang ni pan ya kata ka ju jing keno ba u lingdo so yong u pen pai yak snong krang klem da bu put usam ka long ka ba ka jing keno ka ba klem nong rim pat namar ba kani ka city kani ka ordar ka mi na ka no lingdo so yong ha ka khandai 3 Oktober arjar khat nyo rai jo ka extip dorbar tetapi ni ki pia ya kini ki khatwei tli gi snong jongka mo jongka krang khatwei tli ki da bu ya ki put sodong juki te ki thungi kita tingong nakaliang jonga ngam mga fake ka file men swa kini kamdon tingong bali u lingdo la la sei ya kini hakapor ba kendok hearing hang ni mun kanum de jai iru ya kumba ka pa nang ni dilawan hang ni men ne
ban nyungut kirang ba snong kli ki uneu ba tring maulong udi jong kanika kerang di kadi ka snong kerang nong lum perdoi liu do yong uneu ong don sapowieng ha jong uneu lesful roy maulong ong don san pupra kadi ga je kum ta terang ni ti nang ni sang menyo jengmut uneu skor son khar thang mau udi ka ai ini ga ai kadi ga ji kadi snong kerang nong room center ong don prapowieng Nri kiba ko ngo haka jong gede sapu pra kiwe pat ki pra seneng serum ti ya kan ni ki ong simnong rim tang ya kan ni kin ba kiwe ki don kumta don kata nri kiwe ki lisin serum kata kamda long tan ka bamun sa kata nri ka long ki shu sakama sete nri mentagi ong ba phi ki rama snong phi ban bet ba ki badai hapo kum kani ka ma kani ka kerang nongrum center kim dei ban showroom mak snong senang suruh gedi bandan bet apa ka kerang nongrum center kasuk ban penbet pi da menshua kalau menshua pergi ong ba mundan gini gijing pihak snong ni shua shin ko yeng nang ni sete inte sini kata ki ngalong ba mensa tinda kalau menta ka don tang kindiat kata ka jing ya pet nang tai sini tambah kidan pat luput usam tinggal sutu ba ka jing keno kalau kawan nak kita kalau kumni ko mga siyam mga mentapat kumot iya katala ban penbet ti ka basa menta kalong ba la syangan ngala yukut bat ki kandai bijingan poi hang te hapo kerang dan rung hakini ki sno ban verify on the spot na musutu la kalong kumba u lingdo u la pia ya snong ringkat begini ki put ki sam te umdan problem e ban na ka benda kan ka kam so yo kita kadi ke ba la uiki wan sai hadin ba la de rung kinum ya song si jaka kin abet man lagi abet ni ti kami jadi ka kerang raya ka kerang la ban penbet ti hui kemudian problem